Hello viewers, tap ka sub ka comment fi ngai ka burom ka jingiro sutrai yero sutrai ka jingkran menta jonga kalong ban pen kendet thia fi but ban check how to fi san em na ka jingat chaka jingat ani how to ni san em ka jinglong mun sim jongi tongin yelat tongin yapet ni nong kumno para banget tongin yet benya kumno ki jingya lenti jongi hatongi sakut nengi jam syafrang pet gajinya lenti gi khun Israel nong fi dapat na tinjong ublay wialam nakaway ka jaka syakaway ka jaka nong fi hadu bakin dapai ha kari kanan dan na pedang joki ki bahap no hang tulai thu tang bau ukalap batu Joshua ki lapai dan ki ba or ki bahap no namar ki jingknyum jongki ha pedang kita ki jingya lenti tengi ngilong kita ki khun Israel ki bakan jaman sip ho ka Israel kadang dan mentang acknowledge syaitan roi ngilong kita Israel di bakan zaman siap. Di ngat ong ya fi lada kadai yang ban ya naka jingat syaka jingat nong fi dan kam ban dan ya kata kaktin jong ublay kata ka revelatory knowledge ne kata kaktin jong ublay kap lapan pau da umen siam bakut. Tong ini pet syasha pangi kun Israel. Naka kitab jengkan kalau nong kabalai pulai tukat banikong adu kong kum ni kini kilong ki jinglet ki khun Israel ki balaya mi no nakari Egypt lembat ki pat ya pom jengki dakakti Moses bat aran bat Moses ula tho ya ki jingmi no jengki ngap ya ki jingmi no jengki kat kum ki jinglet jengki daka hukum utrai ti kini kilong ki jinglet jong ki kat ba kum ki jingya no jong ki kani ngapuli fi na kitab jingkan lai pulai gat khat ka banikong bat ka ba rei fi na puli ter na ka balai nang tu lai thu mosa sula tho ki jingya jongki na riklau amo syarami na ramises ter hadu bagin na poi hadu kari kanan tengiru ban poi syakari kanan ban yakendu yo Jesus Christ ngidan kam banyak di jingya ti jungi ublay ungkwa ingi ban pensa kelas ne bingin syong haju si haju kajingmi nari Egypt jongki kun Israel kapan pau ya kajingmi no jungi nagi pop jungi mo tingan ong fi ba ngimdei ban sakut ngan ong fi tang ha kata ka jingmi no ni ki pop ndrengi nei ban san na ka jingat chaka jingat but ngan puli fi naka shiti upol skinong room nang baning kong khat bakhat nyaw ong namar haka lapan pau ya ka hak ublay daka jingat syaka jingat nakaway ka jingat syakaway ka jingat topet ini kami hatungi san em ka jingat kat kumbala tho andrei utau ba hak daka jingat unyo im bahok na kajingat ato kajingat yung ilanang pankraw nengi kan randin no takadaw mo ong fi ba ladang idai bansan na kajingat siya kajingat mo ong fi habdan ha kajing hikay jong umensi mahut ong fi lani ya kata ka revelatory knowledge fi klam ka ong fi kajingat kawan na kajingat sngo upol tho shishti nong room ong baka taka jingat kawan nakajingyo sngow ya kaktin jong ublay te pol tho shu tu ong landam dan unong yalap kumno kinyo sngow pi kadang kadang kam ban yalap ya kaktin ngaw fi ngayalap man ka step ya kaktin jong ublay kadang kam ban yalap ya kaktin jong ublay te lada klem dan unong pa kumno kinong yalap lada ublay pa yang ban yalap fi kumno ngan yalap fi so tu ta kamot ba kajing yalap ru kam dei ban sulong kajing yalap kaba manong ifi ngang kedan ini da kajing iet mensua ngaju yalap da gitu ki commentaries manong fi da wan kali ki bri nga Google tak Google apet ni ki commentaries sya ban yalap sinu yalap ki commentaries kam tei hiru yang bat ngam i hiru ki mensim bri ki wan pi atu kajing yalap basupet ni commentaries manong kadai ka second hand knowledge stu pio ya kajing start na kajing yalap jong kiwei ki dong tho
ngam ba bangi di ban ben ngam ba ngim di ban bet ni di ban puli ki jing tho jing we ni di ban nga snap ba ngali nga puli ba nga snap ba yaki youtube jing ki we ki jing tho jing we ndrei nanong ifi haba dang step ngalet show blai ngalet ban yet shwa ya ka khmat jong blai ba mun sim khu ngam ju puli commentaries shwa ban puli ngam da kham mentali ngam da kham puli shu commentaries nga kham puli ti kat ki ba long practical ka mga mot bat ong ni bang idan kam ya ka revelatory knowledge ne kata ka jing kata ka jing start ne ka jing shampang ya tin jong blai ka ba pan pau dong mit sim hu ti unong hikai ya tin jong blai unong fi para banget du de ban long bala pha du blai bahawa pha o blai fi un ai kita ki jing hikai jong fi ki ban pan san fi cha ka jing net lengba kata ka jing hikai ka badak i jing itu pau ka jing itu pau no habang ya dai mafiru pihak yo ya kata habang nga hikaya fi kamot pin sngap nga roi sngap haba baka ni ka jingkran jonga ka long ba firu fin yo ya kata ka revelatory knowledge ka revelatory knowledge na kata ka jing hikaya ka baraka i jing itu pau kamlong na bar ka tin jong blai re habang i dan ya kata ka jing ya dai bat u mensim khut habang i dan mensim khut lengba ka jing duai jongi u mensim khut u penpau yu Jesus Christ kan mau ka rule jong mensim khut ne kata ka rule ne da kata ka kamram jong mensim khut kalong ban ra yangi show Jesus Christ kalong ban ra yangi shaka deeper intimacy ne shaka jingi jingi dai bu Jesus Christ baraba bar mensim khut penpau shu yangi yau Jesus Christ open crown yau Jesus Christ but dai kani kan kaya tai no kani kan katakan knowledge kan ka revelatory knowledge ni kata ka jing na jing hikai ka ber jing itu pau ka ban san yang i na ka jingat ka jingat namar kani ka kalong balapan syai dau men siem bahut no pan tong ini puli da fi ngat ka ni pat ka jing start beri no fi kan yalam fi na ka jingat nila ban le research link baki commentaries link baki Google am dari katu kam dei ka revelatory knowledge no kam wan no men sim khut tu katu bila dap kala long second hand knowledge but ni dan kam yang men sim khut na mar bele ka do kanum la man sau tu ya ki bakan jaman sim le da fi kwa ni puli na ka shiti ki nong koren kal nong ba art khat ba khat sa khat ri pat sngap an puli fi ko hanrei ubriu ba kan jado pediang ya kita ki ru ki jong men sim ublai fi beri bakan jado kala man pilong pila let jason bet ngan keren da ka jing ye fila ban let ki seminary la si dan na pedang jong fi ba pet ni video jong fila pas ki seminary dap ki am def ngam ban ya kata andrei la da film dan yu men sim khu yam pin sudan ga het knowledge kan mi rap ya firu bat im bajing im ga ba khu practical Christian life fi ka Christian life ni kata Christian tika ka practice faith is not just believing but is practice fi kan mala ban ya rap ya fi ban im ga jing im ba khu ban im da ka jingnat ban ya da ka jingnat kanum la ra nong fi fi tlat ka jinglom si pinum dan ka bor ban duai ru nong fi pinum dan ka bor ban sakhi tin jong blai da ka bor namar blai ladang ni let da ka jing start bri nong fi fi la man pas PhD in ngam ban ya kan nong fi kidan ki bri ki ba dau man sim khot ki le ikta compare nga puli hi ki jing tho jing ki ba indre ka pherte ka nong man sim khot pen namar city upol sigi nong koren uang nu uang lunang art khat basa uang hanrei ubri ba kan jado podiang ya kita ki ai ru ki jong umen siam ublai namar ki long ka jingbet ha u bat umla hi ban itu ya ki ban imla ban itu ki ai jong ublai kam men sim hu naba da ka ba kan jaman siam ba bishar ya ki hanrei utau ba kan jaman siam ba kan jaman siam u bishar ya ki ai baro hanrei ya uhi amdan ba bishar namar uai bala tip ya ka jingmot utrai ba un hikai u oi ba tip ya ka jingmot utrai bun hikai u handrai ngidon ka jingmot kreskan ndak dau men sim aku dengan ban biang fi ban san ka jing pen im ka jing jana ya dong fi lang ba ka tien jong blai hi
revelatory knowledge through the Holy Spirit kerekam leni kataka jing kataka jing tip ya ka tin jong ublay alang ba uman sim khut ban penle ingi kadan kam pen Timothy Paul shu Timothy thok no kaba ar Timothy kal nong kaba lai khat kaba khat sao hadu khat nyo pen kum no ngin san shaka jinga wong no wong Henry Paul wong ni shu Timothy wong Henry mame tu yai ne ha kita ki ai ru ki ya ki ba melanang but ha ki ba la pen nget scam yame dakaba tip nang no melanang yaki but ba na mendang khunlong jong me but na mendang khunlong mela tip ya kita ki jing tho bakhut daka jinget ka baha ukres jisu ka jing tho baro kalong kabala persat mensim do blai bat ka ba mento ya ki jing hikai ya ka jing snang ya ka jing penbat ya ka jing penlin ka ba ha ka hok khnang ba ubriu jong ublai unyo long janai habala pendap biang ya u syaki jingle babha baro pi Paul wang no wang ya Timothy ude bansan pi kajing penem ka sedang hadin bangi kala ka bomot kajing penem ka sedang hadin bangi kala ka bomot ngingat ya gospel mengingat ya Jesus Christ ngi no gitu pop ni sedang banlet syaka penkongu syaka jing pen baptis ngi pediang yu mensi khut pi kata ka dai kajing sedang jong kajing ni dang long kelung ha kajingat hanrengi dan kamban san ha kajingat pi wang no bat na mendang khunlong melatip ya kita ki jing tho bakhut na du budang red melatip kita ki jing tho bakhut fi kani khala menlong ba udang khulung ha ka jing emen siam ru ki bala ban pen start ya mi sya ka jing pen em fi ka jing pen em kamot para banget bala pen em mi fi kot no em ka jing pen em kadan ka jing sedang jong ka jing pen em ka jing ya jong ka jing pen em bat ka jing penjanai ka jing pen em fi kadang kawi ka justification ka bagi ong ka jing pen kesan ka sanctification ni kata ka jing pen khut buat ka glorification ni kata ka jing pen dan buram ni fi wat lek sakut tang ka jing sedang jong ka jing pen em lada fi sakut ka jing sedang jong ka jing pen em ngon ong fi filong khulung sa khulung de ngon ong fi film long rang ba tu sing bakar hu shet pet ba no hi khulung pi pet ya lada pilet ngon ong fi filet menta sha fipet ya itu National Geographic PE using uap usai up ha ya gitu ki khunlong barang suka pet bahana ngasih pet bahana ngasih observe ni National Geographic haba gitu ki masih perut mau ki ong nagi itu ki wild ox nagi jadi wildebeest nang tak ada gitu ki tu buffalo mo bisa haba ki khakhuan sing pet ben kumno ban yo ba mi tikun marti kun dang telat man ong fi kimpat long kum kitu gi bakhlan man ong fi kham jenjar ban yele itu di haka jing sedang jong jing pen em man ong fi dang long khlung si pinang ya pinang dap kala ko mot pinang dap pan baptis pidan kam kan ban san na ka jingat se jingat fi ban san na ka jingat mot fidan kam ya kan ka tin jong blai ka bible ka balaan di bandan kam ban san ya katu fidan kam ba umen sim khu un ay ta revelatory knowledge fidan kam ya kinong hikai ru ki bala ban hikai ya fi ya ta revelatory knowledge pai wang kumnya upol wang no wang da ka batep nang no melanang yaki bana mendang khlong melatip ya kita ki jing tho bakhut ki bala ban pen start ya mi pai pen start yami sya ka jing penem da ka jingat ka ba ha ukres jisu ban start ka jing penem haba ula yo jing penem balai pol wang biang ba men start ka jing penem kata ka jing penem ka dei ka jing penem ka bakhat do pol wang kata ka jing penem kala nang kham hajan ni ta ban ya ki bangilengat misya salvation is nearer to us than when we believe kan ya kapas kan nilangat mencuan ring hapan san Pi banla kum no wang wa ka thot ka bakhat riu jong Timothy jong ba ar Timothy lai khat riu wang ka jing tho baro ka long ka bala persat men sim dau blai fi ka ba persat men sim dau blai mat ka ba men toy ka jing hikai pa ni dan ka man sya hikai
ha kita kinong hikai kibaladan yau mensim khut kiba hikai ya feeling bakak tin jong blind ray am lang baki commentaries am la bang baki jing tho jong kiwai ray kiba yo ya kata ka jing hikai lang ba no mensim khut hang ni wat smau thu bakalangam ong ifi wa film dai ban puli ki kat jong kiwai ray pi dai bandan mensim khut habanga ni puli ya ki kat jong kiwai ni compare kan ya ka ka jing so thu jong ni lang ba mensim khut haluk pet ki long lang ne am kum kiwai jing kai jong kiwai ki bala pendap na mensim khut kinya dan bet ya ka ju ka jing so thu wat la kaya pair na dong fi kandan ka jing pair har kom batai ringin dan ya ka jing so thu ya ka jing san pi wang kumno khnang ba ubriu jong ublei unyo long jana habala pendap biang u sya ka jing le ba bha baro pi kani ka no ong fi ka revelatory knowledge ni kata ka jing start ka ba pau dong mensim khut kan yalam yang i ban le wang kumno ba unyo long ba janai habala pendap biang u sya ki jing le ba bha baro ka jing em kristan ka dai ka lifestyle klam pila banget kuliah bible ni pilat bible study pilat sunday school pilat ei lada kampen le efi da kampen sei so efi manong ne fi kalong le nei filang basule niam tong ka ei kita ngan nuksangan ong fi lada ka jing puli tin jong ble fi kampen long fi bafin em ka jing em ka bakhut ka jing em ka ba atkar ka jing em ka ba myat kan riang ka jing em ka ba ya ka jing ko ka jing em ka ba lat ni thi jing thang na lat ni jing bitar lat ni jing pihun fidan ka jing i jong boleh kata ka dai ka jing nget ka ba shisang on fi bat om tang ta ba filasan ta fi sedang ban yalap shiki weiru fi sedang ban long san om sim fi sedang long ban ai jing yarap iki weiru na ba tin jong boleh ha ba kidan ka jing fila ban san ha ka jing duai kinan ki so fin job man sim shibun jing mau blend re lada fin pat job man sim lada ka sakut haju kamdan ka jing sang ong problem kadan ka problem ka jing so thu jong fi tin jong blend aida pi hi phim jan shu blai la ne ki tu gino hikai jong fi ki hikai fi klam ka jing persat jong man sim hu ki kim shim dap jong man sim hu kim shim le yal diru jong fi la ne ka problem ka dai bat ki la ne bat phiru lada ki la hikai biang fi ki em shi ka jing em ka basan ka bai dai dor ram fi tin jong blai re ni hab man check pat pi hab man check ld hab man check ld boleh ki wai ki san lada pi ki wai ki san ngam san te pi hab check ld pat hatung alamat chai ne ka jing pen em ne nga shulong ha kanyam ne nga shulong sngow tenat manong pi kam de ka jing sngow tenat ka de ka jing san manong pen uji sukres u stress bahai kani hang ni nga tho Jesus emphatically stressed on the importance of not only hearing but doing dan ni habang apen kalah si uji su ukuran ne ubanjor tang ban shulong kinong yo sngow hanrei kinong le sangap ha gospel Matthias kal nang ba nyau khat ba arp sau khat ba arp nyau hadu arp nyau ko angkum ni ong ti mano baro ubas ngau yakini ki kentien jonga baru bale yaki ngan tharai ya u kum ubri ubastan batai latai ya kayeng ju halor mau siang tu slap ulaha bat kiwa kila shlai bat gil air kila ya be bat kila ya sho ya kata kayeng ti kam shem la kalonno nabala pensyong nongrem ya ka halor mau siang wong kita ki bayo sngow ya ka kini kintin jonga wong bayo sngow ya kintin jong Jesus Christ bat ki bale wong antara ya ukum bubri basta watai ya la kalori mo siap perkhat mata pila let jing sang arpolai kusnam pi sngow e pila e ina lada kam dei ka banau mensim jong blai pinum la pan le pol wong tu ya dong mensim ba finom pendap ya jingkwa ka do ngiya ya kata ngila ban penle ya ki ban le ya ki jisu hukum leng bang mensim jong blai namar jisu Kristus ngala ngan manam eno konsep ya fi ngan let no ban ngan ai wei pat unong pentengan ubalong kong manga uban penkat mau ya ki ki bangi hikai ong em ti fila yo pediang ne am mensim ko ki ba hikai ya tin jong blai ya fi fila pentikana ba kila dai gi ba la yo pediang mensim khut ki bala pen baptis tu mensim khut ki bala pen sle yo mensim khut ki badan ka revelatory knowledge ki badan kata ka jing hikai ka badan ka jing pen pa tentang kata ne ki kiyo na ki jing hikai skol ba jo ki pet ka manong fi pe Petrus pat ki wegi apostol
kim shim yo jing hikai school ba na ki yo na Jesus Christ na fi men sim khu ni Jesus Christ men chu re men sim khu ra shu Jesus Christ fi hang ni ko ong kelong kum batai ki pentai fi halor mau siap Pita ya kayi halor mau siang haba file tin jong blai. Bat haba kiwan gijing at pilon kiwan gijing kinwan gijing penshitam ban kinwan gijing sakran ban kinwan gijing yale no men simbaman no setat pinum ki shu namar fila tay ali halor mau siang. Ngai meta balai fit telat gijing ngai no parang. Bun ki bawan sanga pastor ki am. Ngang hampam pastor di bat pikat himo kata kada gijing pen itu jong blai ngam kam kanang fi. Pastor kamdai ka title kamdai ka status kada ka function haba fi function ki beri kini i yang kata kajing ai jong fi kini i ba fi dan yung men sim khu manong mi fi la da fi tai ka yin halor mau siap da ka ba ko mu ban le tin jong bleng anong kandawan kajing an no fi dum yang fi nom kelan anong mi fi kajing at jong fi kala scam agi kitien jong Jesus Christ ndrai wang kum no ndrai mano baro wayo sngaw ya ki kini kitien jong a baru bam le ki antara ya kum ubriu babi ubalatai ya kayeng jong halor siap uslap te ulaha bat kiwa kilai slai bat kil air kilai be kilai sho ya kata kayeng tikala kelan bat kal jingkelan jong ka kalong ka bakra pi kai ga ong la da pi shi sngaw bat pi kamla man le ai bat pen ko ngo ya tin jong kan skin sawan wi jing apelong tinwan bat ka jing apelong ki wan bat yano ru bat kata kayeng jong fi ka bomot ba filatai refitai hau siap in sahab no para bangai singa kran ni fi ni por finang mut ba fil adan ha kata kan hun fi identify di bat no fi tentang ya identify bat ki kan hun balang asngau si ya kata ban kran andoi ha bakiwan ki jing phim kita ki kan hun balang ba fi identify kimla banyarap ya fi sa ha ko umdum ngodong fi kala kadau balai kadau kalong ba fi kham shakri si sayo ya ublai ha mat si ba ki jing let's say ngala ban ong ru phim pat ngau thu ya ka basic foundation jong ka jing penim let's say phim pat ma chi sharu ya Jesus Christ ngam penram nen renga khat ya fi ba fi tip no ya ta jing shisha ba jing shisha kan pelak lu ya fi let's say gidan pat ki bala ma shisha na padang jong fi bas ngap ni video kila ma shisha yu blai andrai fi ai struggle bat ka pop fi ai struggle fi hap shi ju ka daw ka long ba fi klamya de man sim khu dan ni fi kamdan ha kata ka jing hikai jong kita ki ba hikai fi dong man sim khu ngar mala long si sim na dong fi ai thu ni ngala yo pedang ni yang man sim khu na du dong prasnam andrai ba ka jing hikai jong ka tin jong bleng dang long klung ma ong fi nasha pariano au bang man pun kulumar nga mga biang ti nado ba blai hikai nga ya ka tin jong bleng lo man sim khu ngayang jat ni upha nga man hikai ka tin jong bleng ngayang jat ni ban shna kini ki youtube ban khat ban ya we refi ada fi kwa ki jing kai ru phone no fi belai nga shim ka kabu bo blai wa ngam buri ya kata jing sha janga wat mot mga advertise ini belai ngan advertise ru belai yu ngi ban sha te ngi ban tin jong blai ko pili ban pim dei ban buri ya kata ka jing sha shaka jing thia ti ladang advertise makanang advertise ya ka gospel balay ngan buri ada advertise bau beli wa yang ada men sim khot wa ka revelatory knowledge pa fi ngap nang ni fi yo ka jing pelat balay ngan buri ekta balay ngan buri ka jing shai wan text yang ada fi kwa apo shandan rem my swear Facebook man sa phone fi ngan call fi fin isha da ka jing ay blay da fi trang si sha nak ong fi ngam kular tang kitin kam kai ko mo pol ong ngam shemyalap ikitin jali jo ngar kular fi Naka jingat hau Jesus Christ. Bangan dai hikaya fi dapi pediang syafin san. Ibon ki balak san. Wan finum le no yakini ki jing hikai. Sengap ni kini YouTube film le no Kidan ki jing thok bang thok ru. Ngam sangol le ran ki beri kemat ong yang advertise ne. Ngale akum no ru milai dari haba fi san hak ti jong blai tang kamen. Ko fin light ni ki pop. Leng bagi jing hikai ki jong blai. Blai ubu iki no hikai. Ubu man oi fi. Tenam taka buram jong blai. Tu ngau thu no ba fi dei bandan ka jing itu pau khlam ka jing itu pau ki beri ki jat no
klam ka jing itu pau ya ka tin jong blai klam ka jing hikai ya ka tin jong blai ka bala pen chat bo ro man sim khu ka ba pen shai no fi mene dang step chawan karan gani ngani tu fi bangai ala chi jing duai na do atrai arbaji arsitem ala chi jing duai bat habanga khi kumba yang no na ki jing duai kumba sau baji sau tam sing ala puli tin jong blai bangala shai bangawan ban sai fi mata kublai shibun para banget fidan kam ban yo ya ka jing pen em ban yai san ka jing pen em ban janai ka jing pen em ni kata bagi khat bafin justify ban pen kesan ya fi sanctification ban pen khu ya fi glorification ne ban pen dan buram ya fi habau blai unwan kublai para banget dan spread ya kan ka kubor share nang tam tang tak ada like itu notification kita ibang pat subscribe play film subscribe play ngakran fi lada fi subscribe ski wegi jing kai jang partai play film subscribe chani jing kai jang aktin jang play film yo jing karku nam ta ka buram jang play ro itu